Kajing penek pensa ya kajing kuj jong kiwa kalong ke badon kam. Bat day ban yale kat bala man penek ya kajing kuj jong kiwa. Kat ba kajing le niam jong kiriu ngai Hindu. Kalayaj baik ya renti. Ha kini kisau sengi ki belodem. Menin kesengi kila pengkut no ya kajing le niam. Da keba kilej bret no ya laki blai tau. Sya kiwa baper ki bedon hajan jong ki. La kadai hang ni hapo rilum kasih jantia. Ni ha kiwe pat ki distrik. Henry ladon pat tang kawai kawa. Kaba om sem lasya ban bret ya ki blai tau. Ha kaba ya kata kawa la pentrai kam hi da ka sorkar India. Ka sorkar India kala pentrai kam ya ki khat santeli ki kendon bat kitei ki kentum. Ha kaba kerbha ya ki jeka bret blai. Bat ha keju kepor bantany kuna hadu sanpo hajar tengka ya kitu ki briu. Ki babret ya la ki blai tau ha kawa gangga. Lane ha kasnat jongka ha kino ki jeng le niam. Kadai ke kendon ka bala penmi da ka National Mission for Clean Ganga NMCG. Ha ka bala beta ya ki Chief Secretary jong ki khatwai teli ki jela ki bedon jing yasno bat kawa gangga. Ha ka hukum ka krensyai ba kam day bandon ka jing pengam ya ki blai tau ha kawa gangga. Lane ha kasnat jongka ong kadai ka hukum lai tu baha kadai ka jing yelang ladon lang ki he sorkar kibana Uttarakhand, UP, Bihar, Jharkhand, bat West Bengal. Nalor kata la pharu ya kadai ka hukum sya ki jela ha Delhi, Himachal Pradesh, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Haryana, bat Rajasthan. La ong syu ba kitu ki babret blai tau. Ha kiwa gangga kin sya dan kuna hadu sanpo hajar. Kadai ka hukum kam trei kam setia ya kiwe pat kiwa ki badon sya kitan satai lami ngi. Le se kum kawa Brahmaputra. Ka bedai ka na kiwa ba jong kene ka thany. Kan long ka ka bas kau tenan. Man penek ya ka jing kuj jing suba ya kadai kawa gangga. Da ka jing rai jong ka sorkar India. Ha usnam arajar kat kendai. Namar ka sorkar India kala depen bena lupa ya kani ke kubor ha kalai tarik ubenai risau arajar kat kendai. Henry ya ba mentau senam om cem latip la ka sorkar India kadang kang ne em ban bret ya ki blai tau ha kadai kawa. Bat om cem ladon ru ki lat patai kubor ki ban penmi ya ke kubor ba mentau senam pat lakang ne em ban bret ya ki blai tau ha kadai kawa.